Kalike se sport club lengba ka tournament committee hagas ngin kong jong ka tayaw kalala ban pendap ya jing penya kap igi team nak benta ka fixture jong ka lumpung ile kai CMIV like se premier football tournament arjar khandai arjar arpo ya kene ka jing elang penya kap igi team jong ka tega lumpung menta usnam nakaliang jong ka LSC kalayo ban penlong hapo jong ka office trekam jong ka HNN ya ka bau presiden ka LSC uba KP Marngar ulalong unong penyaj haga jing dan lang ruba GGL Sangriang Chairman ke Tournament Committee ba SL Marngar sekretari ke LSC kidkhot ke LSC hagajing sikilang ru dikinong thok kubor hagane ke kenti menta kidon hadu kumbakat nriut ligi teams nagi district ki paper jong ke jela kiban sayo ban shimenta hagane ke lempung shushu hagane ke sngi ban pendap ke jing penyakap iki team nakaliang jong ke LSC kalale aki art ligi benta kata nak benta ke round ke baningkong lane ke pre quarter final la generate ke fixture link ba ke tournament manager mobile app kabalong ru ka kerja mobile application ha kabaga committee kan sayo ban update syapang ka jingyat ban penmi ru ke jingtip ne khubor syapang ka ne lumpung ban nak benta ka quarter final ban ka semi final match ka LSC kalale ka manual simulation komta manta tungin ye page ka ne ka program ka ba ka LSC kala penlong ngaku presiden yo ka sport club like se ba KP Marngar ini semua ka ban ai kublai na kabanta jong kibaro damar ni yo e kaban-ban hone na kabanta kat ngidon hi kata jing temu bangin yo ban pendep di jing don kam jong jong ka sport club tingidon mentah hang ni akan ka office jong ka HNN nong stoy ya kabang lawan kenang na kabanta bangin yo ban pendep ya kini gi jingdon kam jongi kah ni kapor na seo kaban ai kublai khamtam na kabanta jong editor ba aran siang badi editor jong kini ka office nang tabat kiwei ru ki reporter ki bedon hakani office natang so ban ai kublai ru na kabanta jong pi kum ki di khot jong sport club ya kabang ilaban pendep ya kadi jing tumo ka bakong san di jongi teka jing tumu ke jongi kalong kumne ba ni kuat ban pendep ban draw lane ban penbait ya ka tarik nak benta kalumpung ya kai jong ka CMIV like se Premier Football Tournament arjar khat khandai arjar arpo balap penyaj dak like se sport club mulai Presiden juga Lexe Sports Club Mbak KP Marngar Unjuru ia kinongket kam juga Lexe Sports Club ki bedan nah dari report kerpangge ia ki reporter jongka Hills News Network nongstoy ki belasya sngeu bhai ke Sports Club bagini ia kaban pendon kam ia kan ka kamera turai kam ka jongki bangin pendap ia kena gijing tu ke jengi ia kaban sort out lani ban draw ke fixture na kanta kena lumpung ia kai football tournament ke ban pemian terus sedang na kanta samoi arajar ke samoi ia kai terus sedang arajar kan kandai arajar arpo ban ngasukwa ru ban wan ra kum ke jinte paklem jong ipai lu eat football khamtam ia ki stakeholder di belong hiki teams bani shimata ke kampung kebakalong tendon khandu di teams ban session ta ke tournament but ki represent ru ya ki district boker jong gajalan di basa koi ke bangat kwa ban manra kum ka jingtep ka ni kapor bat kum ru ban kampan syai ke jing tumu jong ka sports club kalong kumbah kisnam ke balik no ru mila persangkat la kadiai ban wanra ia kata garukom berkan leni garukom penterikam hakadur ke basyai ke balong fair bat ke balong transparent da ke ba kajing tumu kalong banadu ke basdam kata kamu nadu bangi penbiang ia ke fixture kat hadu ru ban banyo ban penian nanti jinglekai ni kwa ba
baru ke long bet hak basyai bar ka pau ti kum taru hak ba kum ke gajan bet abang ijit ye ke gajaka ke kamera terekam dan ni ke studio room jeung Hills News Network ni kwa ru banwan ban i ya ka ke bang itmu berkata kalong bang dio ban sort out ye ke fixture da ka ba ni pendan kami ki arteli ki rukom berkata kalong ke baning kong kalong ba ka Lexus Sports Club kan pendap ia kani ka draw ia ka fixture dan sort out ia ka fixture da ka pendan kam da ka mobile app ka mobile application but kata ka mobile app kade ka tournament manager app lemba kade ka tournament manager app Nashkwa ban yathu khamtam teams mani wat ki pai du football ro ban khela ban budin ya kada ka tournament ka jingi lemba kada ka app ban kum mga ong ban nadu ka basdang nadu ka bangi pendrung ya ki team sa kada ka app ya register ya ki pendrung ki ka directory nanta hadin ban dari pendrung ya ki ka directory jangka mobile app video ban app ya ki sa ka tournament ban kadin kata ngin sayo ru ban draw ya ka fixture da ka bangile da ka simulated draw ka bamot ba karukom sort out ya ka fixture dan ki ban place ki positions ni syariah tali ka mobile bakan le automatic na banong lan ba ka mobile app tinama kata hakani ka por nga kwa ban pen i syaki pat ba football ni kita ki bala la ban saki ya kanika jing thumu ga jungi ya kanika jing ni shong panbet ke jungi ya kanika tournament manager app ke mobile app ya ka baka Lexus Sports Club kan sa pendan kam nado ka basdang ha ka panian ikan ka tournament kam tam mantah bangi thumu ban sort out lan ban draw ka fixture ti ka lembaga di tournament manager app hamar kasien bagi pli ya ka ngin sayo ban login sa main page jongka kani mobile app ban lembaga di mobile app ngin i ba kumbala fix ya ka date kum tu ba app center kan dei ka simply kan di tournament kum taru tik nadu unta gasni ngidon por reusni kan hadu bangin yo ban stang ya ka kick off jong kan tournament ban lembaga ni ka mobile app lembaga main menu jong kan app ngin kidon ki button se prepare manage team draw teams publish tournament edit tournament kum ta ter tinamar kata ngiru akan ka por kalong da ka bangi press uni button manage teams ngin sayo ban syam dari ban lap iki teams ki ban saya syam mentah kana tournament ba ia ka ba ngila ban syam yang ia ki ngila pendrung ia ki ha my directory kini kilom ki teams ki prepare ba ni ha ka click do jo ga list ngidon ka Assam Regiment Center FC ka New FC Galaxy FC Green Edge Club Click Mauli FC Get United FC Light Kerhong SCC, Lamare FC, Maukhar SC, Meghalaya Police FT, Nong Talang FC, Renti Sports Club, Seelung FC, Seven Brothers FC, Shillong Lajong Football Club, Berkadu kadai ke YB SC FC. But kamdon kanu ke question banong manu bawan haj klik do jagalis but manu terulu ke way kalong namangi arrange it in order of alphabets. Ti nyamar kata ku bangalong bakini ki teams ki bangila pendrung ha ka directory ki dei ki bangila shu pendrung kumba register ya ki rekat hadok mentangin sempat at ha ka tournament ti nyamar kata bakini ki teams ki yo bade semata ha ka tournament kadon kam nin kong bangin at ya kini ki teams ha ka tournament ti lengba ka pendon kam nyamar kata ta ka bapet ya klik do ujong ka app idon ini button tournament hantu kin sarung kini ki teams bat kadon kam nomor kata bagian app ikini teams kibana ka directory da ka press yung ni button plus sign button hani kung tungiyo ban app
kawai din kawai pan Assam Regimental Center FC first nanti RMU FC ba Galaxy FC kumtu terter ngin yok ban at kawai hadin kawai pan Green Age Club FC Clay Molly FC Gate United FC Light Kerhong SCC Lamere FC Maukar SC Meghalaya Police FT Nong Talang FC Renti Sports Club Seelong FC Seven Brothers FC Shillong Lajong Football Club but kadu kadai ka YBSC FC te kum bang ong ha ka basdang kitu kitim skidon ha kadai ka directory rehadin bangila ka tournament da ka press ini botan tournament hangi nginla pa kitim skilo adon ha kadai ka page kata nadu ka Assam Regiment Erngeu Galaxy FC Green Age Club Clay Molly FC Kit United FC Light Kerhong SCC Lamere FC Maukar SC Meghalaya Police FT, Nong Talang FC, Renti Sports Club, Seelong FC, Seven Brothers FC, Shillong Lajong Football Club, kadu kadai ka YBSC FC. But kai ka bangamod ban ong kalong kumangile procedure wise ningkong gi-register yaki hadin katangi at tournament, but hadin bangila at tournament ru kata kampat biang. Kadon kami ni sa kabandro yaki haka fixture ng background ko pair. Tinamar kata bangin lapan le kata ke ka bagi don kami ni kalong ba gidon kam ban hadin bagila dap at kumni sya ka tournament kumni kumakalong kan ru lagi teams gidon kam ban get back to the main menu kani gede main menu ba lemba gede main menu don sumbi wi pat button hangi bato draw teams da ka klik ikani button gini i bakidon art click option kawai kade ke manual draw but kawai kade simulate draw tika ka bangin le kalong bakhanang kumbang ong bangikwa ka balong fair and square ngiru na markata lang bakani ka ngin press yung button simulate draw nakabanta ban generate ya ka fixture dengan press yung button simulate draw kumtungin yo i ba kanika mobile app lomba kanika mobile app kan peringi ya ka first round format hakaba kadru teliki teams kumni ko bakilong nado kabasdang Assam Regiment ter YBSC FC kilan kadru teli ban ensure ban pentingna igatangin gen kenya ki kawai hedin kawai pan we are lies south sun real no track dash brook we are like at south kat san kadru teli tena mar katang gidon kamba yakini ki kadru teli ki teams gidon kamban place yaki haka fixture ka first round fixture kena mar kata bangle ekani pade udon uni we kan jabatan hangi bato draw position tika banin kom na mar kata bandro ya ka position ka bumot kamdei ka bangi jet mangi ki teams sa insert anto anrei automatically kale ya ka badan kam kani ka mobile app kale ka badan kam ngi draw ning kong ya ka position ka badan kong anto kadai ha 8M7B kadai ka position ka badan kong but ngin draw ka team ka banle anto press you button draw team tika Kit United FC kadai ka team ka banin kong ka barung ha ka way niki position la niki slot ha kadika first round table next kabaar ka team in draw siya ka position ha ka 8M4B kan like ka team Lamere FC next draw position at 8M5B ngin draw ka team hangto kan like ka Clay Molly FC next ngin draw ka position randomly 8M5A ngin draw ka team hangto kadai ka RNU FC next ngin draw ka option at 8M2B ngiyo ban draw ka position ka team hangto kadai Assam Regiment next ngin draw ka position ngin draw sa ka team kadai Renti Sports Club next draw position ngin draw ka team insat hangto kadai ka Seelong FC next ngin draw ka position kadai 8M2A ni draw ka team hangto kadai ka Galaxy FC next ni draw ka position at 8M1A ni insert ka team hangto kadai ka Nong Talang FC next ni draw ka position ni insert ka team Light Kerhong SCC next ni draw ka position at 8M6B ni draw ka team hangto kadai ka Shillong Lajong Football Club next
Draw ke position 8M3A, ke insert hantu ke team Green Edge Club. Next, draw ke position at 8M8A, ke late ke Megalith Police FT. Next, at 8M1B, draw ke team ke Maukar Sports Club. Next, draw ke position hantu 8M3B, ke late ke team Seven Brothers. Next, draw ke position at 8M8B, draw ke tim hantu, insert ke tim hantu, kadika YBSCFC. Tinamar kata, ngi balang ba kadika first round format, kaba kidon pratli ki matches, na kajing kon jeng ki khat nrutli ki teams, ngi kumni kumbakalong, ngi kumni kumbakalong. Ini ikum ni kum bakalong. Kajing yakun ia kabala insert kat kum kani ka format kalong kum ni. Kat kum kani ka list kadai ka nong talang Persia ka Maukar, ka Galaxy Persia ka Assam Regiment, ka Green Edge Club Persia ka Seven Brothers, ka Selong Persia ka Lamare, ka Air New Persia ka Klimoli, ka Rendi Persia ka Shillong Najong, ke Light Kerhong SCC Persia ke Kit United, ke Megalia Police Persia ke YBSCFC. Tika ni nama kata kalau ke Dur ke Dar, jom ke first round na ni ke pre-quarter final jom ke Lumpung ya lekai football. Tekum banga om, bahkan ni ke first round fixture kidan pratlik ijing ya lekai. Tika nama kata ke rukom grouping nama kata ke Shushim bekum ni kumbakalong. Kini ki teams ibaratnya kali itu ngin group no iki as group A. Ini A, Group B, Belai Group C, Seven Brothers Persia Galamari Group D, New Persia Klimoli FC Group E, Rendi Persia Shillong Najong Group F, Light Kerhong Persia Kit United Group G, Megalith Police FT Persia YBSC FC as Group H. Diyakini manta kenang bakan sub bakan no rendi ningkong kalau bangin yo ban pendam no kini ha ka format ka bangila pen kre hakan ka format ka bangila pen kre in white paper in hard paper ngamur banong ba ngin penrung yaki kawai den kawai hakani ba ngin sajam parisa kawai pat karong te kumbanga ong padi namar na kanika first round kidon pratli ki groups kamu nak kawai ka group kan mi kawai ka winner of each group. But na kabanta ban sort out way ka fixture na kabanta ka next round na kata na sipwa ban yato iya ba nang bakan suk na kabanta ka next round ka bangin le karong ngin sabandan pendan kam no pedesai ko wipat ka rukom bangin yo ban sort out ya ka quarter final da ka bangin le manually da ka pendan kam le kini ki kanja container ha ka ban ngin sa penrong ye ki slip ki badak ki bang lapan krek kumni kini ki slip winner of group A kum tater winner of group B but ngin sa insert ngin sa tap ha kini ki kanja ball ha kini ki kanja spherical ball but ngin sa drop kini ka ball nang ta ngin sa mix randomly but ngin sa yo kan shim na ka bantaban sort out ya ka next round of the fixture, that is quarter final. Tinamar kata kumbang laong ba kani kalong ka dur kadar jong ka fixture na kabanta ka round ka banikong te ha ka ide bat ki dates na ni tarik padi nam ta ka round ka banikong terteru ngin shime ka independent decision na kalen ka organizer bagin sabu padi ki tarik ten rei ka bakam kong san ka de kani kalong ka dur kadar kabangi kum ka sports club ngi ko aban pen syakman jampi tam ki team sekam session dengan tabar ni bangile ikini ngile persyang banle ka dur ka basyai ka dur ka babek kenang ba ka perthai kan yo ka jing thumu ka jongi ha ka bangi ngi khamtam ngi panya ya ka tournament kum bang ngidon ka jing thumu ka team ka jongi ka my game is fair play. Di nama kata shwa bagin jam sekawai pat ka
ka round ka ba na ka banta ban shot ya ka quarter final shot out ya fixture na ka quarter final match ngakwa ban ngin penkot syuhang ni kenang ba ngin yo ban perbet penbiang ya ke badan kam di kungning ngin sayo ban tempat ka ban pendep ya ki wipat ki round ki barangsa jong kani ka jing penbet renti ka jongi na ne ka bangi sort out ka fixture na banta ka gampung CMIV and PFT arhajar hakanda arhajar ako te kung bangal ong mene balang ba kani ka round ka baningkong niyo ya pratli ki matches ki banaki ni ki matches ani ki jingir kai kin mi markidon pratli ki group A hadu group H tenmar kata nakini ki group kan bi kawai ka winner of group A, winner of group B, winner of group C kumta ter tingi don ru hangni namar kata ya pratli ki slip kabamut kabadon ya ka kerteng jong ki winner jong ngamut ban ong ya ka winner jong kawai ke group bat ya ka ba ngien sayo ya kaban penrung ha ini i ball i balong completely opaque laning ke bangi mla ban UI amdon ai kan inu kerja marking na di kum tain tinamar katangin sayo ban penrung ha ini container tigidon pratli ki slips ngin sa penrung ha ini pratli ki container tes ngubahan ngin sa shwa ki container pa te haka group A kadon kanong talang bat ka Kamokhar Sports Club haka group A yak haka wedi bet kita rek ngin sa decide independently daga organizer mo rekini ki team haka group A kadon kanong talang Persya Kamokhar tinamar kata ka winner jong kata ka group A ningkong ngin winner of group A ngin insert lanin padrong ningkong ini container i spherical ball nangta winner of group B kabumut kalakban nong ka Galaxy 11 lani ka Assam Regiment winner of group B keniru kan rumlang hari ini container nangta ka winner of group C kabalakban nong ka Green Edge Club lani ka Seven Brothers Green Edge Club lani ka Seven Brothers FC ka group D kalakban long ka Selong lani Kalamare FC winner of group D kabalakban long ka Selong FC lani Kalamare FC kawai naki winner of group E kabalakban long ka Air New lani ka Klik Mauli winner of group F kabalakban long ka Renti lani ka Shillong Najong winner of group G kalakban long ka Light Kerhong lani ka Kit United Baka winner of group H kabalakban long ka YBSCFC lani ka MLPFT tikini kilong ki pratli ki winner
na kaway ka group haka ground ka winner na ka group na kani ka round ka baningkong kabala pa ka winner of group A, group B, group C kini baro kin sa rong yeladi siya kawat kabaan bading na mentakan ni bading na kataga daw mentah kani ka round 2 ngin sayo ya kaban lay ka sorting ti ko mga ong na karpan uwi na bring reporter jong yang ni ban mix ya kani ka vision mix randomly. Namar kata kung mga ong ba kaya ka bangin le kalau ngin sim arteli ki container kini ki kanjabol but kita kung ban kaya ka bangin ban ong kita ki arteli ki output ki bami na kini ki arteli ki bol ki ban sim ngin sim baik bakin de ki teams ki ban ya kun persya kawai pan te namar kata group I kan dai ka bangin penrong ki winner jong kini ki arteli ki groups mo te namar kata nga karpat iwe na pring perlok jeng ibadan hangis ke kawan sim atli buan itu. Ini di atli bol, but nak ini ki atli bol, ngin sayo ban sayi atli ki slip, but nak ini ki slip ngin salap ki atli ki yaki winner, jong ki katika first round, but ki ban yo ban ikun persya, mar persya. Haka second round kawai kadai ka winner of group D. Winner of group D. Kani kani khun persya ya ka winner of group A. Winner of group D persya aga winner of group A. Terus kita mix biar sistem. Kalau dapat di way para kerjanya macam apa lagi bo. Tina kini ki arteli ki bol ngin yo ki arteli ki winner jong ki ka group jong ka first round ki ban yo ban kun persya tadi akan ke second round. Winner of group F. Winner of group F. Persia ya ka winner of group G. Winner of group F. Persia ka winner of group G. Na khot thì para khot ini ban sim atli di bol sim atli the next quarter final match Kanlong hapaden ka winner of group C kabalong ka winner kinong job haga first round. Winner of group C Persia ya ka winner of group B. Winner of group B. Bakadu ngan kepat is presiden di macam ni atlet bola bangsa. But kini kilong ki arteli ki teams ki banyo bani kun Persia ha ka quarter final match ki badai ki winner jong ka pre quarter final match but kata ka dai ka winner of group H. Winner of group H Persia ya ka winner of group E. Winner of H Persia ka winner group E. Te nomor kata kini kilong ki ratli ki teams ki balong ki winner ka first round ki bayo ban group klik ya di syaka quarter final match.
Di season kemudian pek nak kali ke A ke balayo ban pendam no di record. Ke winner of group D Persia ke winner of group A, ke winner of group F Persia ke winner of group G, ke winner of group C Persia ke winner of group B, ke winner of group H Persia ke winner of group E. Teka ni kalau gadur kadar jongka quarter final match. Nrei kai ka mengubur ban ong golong. Na kani ka quarter final match pedi. An sadam satang south lagi teams ki banong ki winner. But kita ngin asalnya ki kum ka winner of group I, winner of group J, winner of group K, winner of group L. Winner of group I, J, K, L. But gila pan correct naman kata. Ya kini ki south lagi kini ki south lagi slip. Winner of group I, winner of group J, K, but L. Tiya kini rungin sayo kakajo karukom ya kaban insert yang section hasau teli ki spherical ball ngin yo yang ban dip ya ki ka container ka transparent basin ngin sayo ban shim RR teli. Tena kini ki arsen shim ngin yo RR teli ki semi final match jong tournament. Bangin ka por ngin yo arta ban teng ya ya ka round ka balai ka balong ka semi final match. Ka semi final match kan long hapaden kinong jog jongka group I J K L. Tikini ngin sa padrong hakini gisam tali gi ball ngin sa dip yang hantu ngin make sandawli ngin sa shim RR tali bar kita ki RR tali ki output ken long kadak ka jing ikon Persia hapaden RR tali ki teams. Mo yan mar kata ngin lagang kum bajude ngin slang na ka group I. Ka winner of group I kalabala ban long kanu kawi na pareng ka winner of group D but ka winner of group D ka winner of group D ladi ka winner of group A ka winner of group I ladi ka group I kan la bandai ka winner of group D ladi ka winner of group A. Ka next group kadai ka winner of group J. Ka winner of group J kabalay ka winner of group K. Bat kabasaw kaduk kadai ka winner of group L. Tikini kilong isaw tuli ki teams kibalong ki winner jang ka quarter final ki bangin hap ia ka ban draw ia ka fixture ka jang ki na ka ban ta ka semi final match. Tinamar kata min kendro ikise tinagmantagan ni ngan sino nga atuli to ka semi final match ka baningkong kanlong hapadeng ka winner of group L Persia ya ka winner of group J. L Persia ka winner of group J. Kesedaran siapa? Ba kini teknologi teams kibani kun Persia kawai pa lengba ka semi final ka ba ba kajinya kun kamlong apa dan ka winner of group K Persia ya ka winner of group I K Persia ka I ti nomor kata lembaga Eka bah ngiriok ban record haka semi final match kajingi kun kan long kumni ka winner of group L Persia ka winner of group J
the winner of K Persia Group I. Di namar katang isgo tu ba haka final hi kajing kon kan mang ha ka winner of Group M Persia ya ka winner of Group N. Di perlok baro harangkat kajing donang jeng ki perlok jeng na ka media press fraternity bakat baro kitu ki banyo ban sakhi ki balayo ban sakhi ya kenika banta jong kajing penbait dan nika penbait unti dan nika jing persyang ke joni ya ke ban manrang ya ke dur kadar ke balong ni mundur bahkan long ke ke ban manrang jing hun kam tam ni tim so ni stakeholder ke joni iban sayo Malaysia manta ke nika lumpung ya kai football teman ke joni lemba ke nika program lemba ke nika sinsong ke joni oh kila ban syam isbun ki jing duna lan ki jing long doko aki bobon ki banta riwat la kataru miskwa ban itu yuki bangidon ya kabakum kata gajing terang bangin kwa banle ke hakabari lan ni klan dolong ke basyai ya nama kata lara kalong kumno miskwa ban itu yuki bakat kum gajing skutu gajuni ke baniyo ban wanra akan ka po lemba kan ka dor kadar ka balong kumni misio bakalong ke basyai balik si kalau ke bandara aji hun ya ki nong Asia manta baro kamtam ki country teams bat kum juru ya ki pipe ru it football joga ke jala ka jeni ki bangsa yo man pekai la ni wan sakhi ya ga lumpung ya kai football tournament ka jeni ka bangi khat ya ka kum ka CMIV like se premier football tournament araja khat khandai araja arpo